Daki ong ka BGP kalong ka babamsap ru Henry mentakasngi balapan pena daw CM jong ka asam kin saai kapisa kentai hajar hapo bang akau jong ki kentai ki baduk apo asam untep apo bang akau jongki nang mentakasngi teh apo mekhlea jongi teh wat da phikmi lentir phimyo kumkane kaba ais ngubha ya ki baduk ki badai banyo ya kataka baha jongki kum ki baduk kidai banyo hadu kendai hajar ngut kiba yo ya kata kapisa un ai UCM jong ka asam te ngaong ipi apo meklea jongi te wat juk milenti kum kane phimnom yo pek kum kane ka kot kum kane ka sithi ka balatho da UCM jong ka asam da uladep ban ai ya kata unsa ai kendai osaw hajar man lau benai te ka sarkar mekhlea te kanom akhir tang bobam sap ru kanom la takadaw asu ong epi apo po asam bat apo mekhlea jongi te kalong ka bapher ba namar hatei chate kiyo yakin nong yalam kiba baha daki keno kibriu baki bamsap baki long kumta ro chate te kiyo hi ka skim ka nadong syadong kiyo lun amdai kum sene syapo mekhlea jongi kiba ngihaban syu sakut kumne kaskim ro ngimyo namar ukung konrak sangma nom ai dapi milentiro phinom yo hire he tangkaya bamsap he tangkaya lorni kabisni amdai kum sya asam